khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha kawei ka jingjia kaba la jia ha ka janmiet sngi Saitjaiñ, u Rikrak S Sangma, 26 snem ka rta, uba dei u khun jong u Mackenson CH Marak, nongshong shnong ka shnong Jolgawangre, South West Garo Hills, u la kylla long u lanot hadien ka jingshah thom ha ki hati khlaw. Katei ka jingjia ka la jia hadien ka jingpyrshang ban beh ïa ka kynhun ki hati khlaw kiba la buh jingma ïa ki jingthung jingtep. Hadien ba la ïoh jingtip halor katei ka jingjia, ki bor ba dei khmih marmar ki la mareh sha katei ka jaka ban pynlong ïa ka jingtohkit. Ynda ki la poi, ki la lap ïa ka met jong utei u samla kaba la thiah lyngktar ha ka jingthiah siej hapoh shnong. La lap hadien ka jingtohkit ba ki nongshong shnong ki la ïoh lad ban pynkit noh ïa utei uba la khlad na ka jaka jong ka jingjia. Shuh shuh ki jingtip ba la ïoh lum ki ïathuh ba utei uba khlad u dang bun kam ha kaban khmih ïa ka jaka lajong ha ka por ba jia katei ka jingjia ba sngewsih, kumba 7 baje haduh 7:30 mynmiet, katba katei ka kynhun ki hati khlaw ka dang ïaid lyngba ka shnong. Ki nongshong shnong ki la pyrshang ban beh ïa ki da ka jingthmu ban ïada ïa ki jingthung jingtep jong ki. Kaba sngewsih ka long ba ha katei ka jingpyrshang, utei u lanot u la shah thom dusmon ha uwei na pdeng kitei ki hati, kaba la ïalam sha ka jingïap jong u.